kubor nagaslem jong unongsan hima. Kakuat kasuba kadai kaway na kibadon kamtam. La kadai hakisnong kitaw, kilanti kisingkin, kiwa bat habaro kibenta jong kamay maryang. Nakaliang unong to kubor hakini kikindas ngi, ulayo ban letpet yakawa umken kabaladap da kajabo jaban. Kani kajabo kadai kabalabret da kinong snong, kiba syong basa harut kani kawa. Ki jabo kiba unong to kubor ulam, ki kentop ya ki jan, ki juti, ki bitor kian, ki plastik bat kiway ki balabret harut kani kawa. Ngi juya sngo baki pat ba ki jukran halor ka jingjak lea jang kawa sherpi, bat kawa kra. Henry kumba kapau menta kawa ken kandai ka bajak lea tam. Habayakran badu RJ Niki J, RJ jongka 91.1 Merchi Shillong, ubadai uway na kibayakun persya ban pelat ya kajeng berat jaklia. Ula ong baka ne baro kadai na kadaw baka jela, kamdan ya karukom ban pelat na kajeng berat pathar. Ula ong ru baka jela karakhi ya kajeng dap sanpos nem, jong kajeng yo ya kajela. Ngiyo i baka sorkar kala pen itanat hakaleng saudong kisnong kitaw, bat ka jing shisha jong ka jing itanan kadai ka bangiyo i hawa ken. RJ Niki ulaya thuru baha ka jing syam ka jong kadai bakawa ken katut leng baka thembasung, kamadan reteng blok di bat i bat ka jenta. Ula ongru bakaladai kapor bandonno da ka Meghalaya State Waste Management Policy. Ula kenturu yaki MLA ban keren halor kani hapo yang dorbar tauan. Bat ban ya tai sanibha, habaya day bat kani kajing kabangi ya kendo. Adin ba ngai ka report ka ba mi po ka Shillong Times ka ba kila peni ya jing ka ba krawa ka ba dan hakati ka ba lai ba pun kinyut kini te kelap lung nga ba pandalik jengok hi pan song thu ka ba la nomor ba ngapi ka jing pensyai ka kumba mi ang to kubor kalong ba ka dan kata ka jing ya persyang kentok iwe nak lihat ko snong kunju bat ya syaki sipai kum ta tet mo tinga ko ai bangan da lei dala di ban pek bat ha ga jing lek ka jonga ngam don kentin ban ngam don kentin ban syai ke ai bangal ai bat makan member pi leng ba ka ni ka channel ko jong pi pen syai ya ke ai ka ba ngaru ngalai ai bat lumba ka video bangala bu apo ka Facebook page ka jonga lumba ka Instagram handle ka jonga hang turu ngala pen syai ke ai ka jing ko kapacur kabangi lala banyi i hangte but kawam ken kamde shu kawam ken ngan hap ong bakade ka nala de singi perbor ngi ju kan tangi ka wam kra bari gom shirpi an re hakni kenti te ngan hap ong ba plan ka kathi hangte ka jing ma ka ba ap kalong ka ba kham kraw but ka ba sosi kalong ba ha jing shem ka jonga ka de hi ka ta ka bla pau ba ka jing ko ha ba de bat ka sanchar ka khadar kajing ko hakabade bat ka waste management ka bangila ya panrap mo ka jalak ladap sanpos na matang ila reki kini ka Meghalaya at 50 bernia po ya pieng ya kini beautification project ka ba ya keleng Henry the reality about the beautification ka bangi ong kade kata bangi ha panlik pet apo wa ken but ka basong si kalong ba kajing le jongi hi khamtam ki nong snong kajing duna ka badan ha ka sanchar ka khadar kamtam me habang yimdon ya ka waste management ka babyang hagne ka sor go jungi ka jalahi borok go we kala peni syai ba haki por gisni ki snem gi badang wan lese nginem don shu ki wa ki ba ngidang ong bagini gi de ki wa hapo sor Shillong le lese ki markap jong ne sor Shillong aban ko nge ngan mut ka David kum to kumba peni mo kitu ki rut wa ki jing the jong ka ni ka don ni
But kisaki sabut kidon bat ngamu hak tu video hingga la pensyai kenar. Banga ong bangara ngawan hang tu om tang ban manchu kedau kti yano yano. Handrai bandalit wat hi kan yut. Hang tu apa yut hi bandalit wat kisaki kisabut ki kerteng. But kenapa ban ngai hadu chipo khat santli ki kerteng disebut ke bangadon manga. But ki ngan kerpat ya kadar basnong bakan wan sim na ngai kini disebut ban lit wat gitu kiyen. But ru ban sangon ki bat ban le kat kun ka an ka dong juga snong ka badon. Habis dia gini beriu ba mlin ban berat petar. But hagajik syam ko jangan ko ngaya bitang na to na road wa ban lepet kemalong mo sa cinta. Nomor kadan ar bentang tu kadan ka tembasuk kadan ka mata renting blok D bat E bat kadan kamarum ka cinta. Te kajing ya jangan tu kai ka bang syam kolong ba katu ka benta plan kadang dei ka tham. Katanrai jong kini ki borok kade yang te blok D bat blok E. Ha ka ba ki nong song snong kita ya kan nyut kaba man lang kasi kaba mi hak tu ko caka but lada pipai bai tu video ka bang lada upload ngai kedu iki armut ki kena be one bread nyut nang tu tengah keren bat ki ngamana iki banum bread ban ngai keren ki ba balai bagali jia kom ni ki ong baka kali ket nyut kawan sisin lano sisin citeo tengkat ka ong ki ong ba kawan arsin citeo but katu kan nyut ka ba hilang hiem kim don lada ko mai bat ban chu bread bet yang tu kai Tekai ka ba ngalap kalong ba ki tu kinong song tu ki paro ki lum ki lang kinut ki wan the tu. But nang tu pade kasatu pat syakawa. Namar ba silyang wa kadi jong sipai. Telo da pipai ba ya ka demarcation. Kajaka ka benta ka badon jong sipai ka small ka wa ka khoi. Ka umlum ka bawan. Dei hang ka tu ka benta jong ka madan ting ka bangla syai menta ba ka dei ka ha ba madan ting. Ba dei hang tu ba ka nyut jong pa benreu bosa rodwa bagi ang tu. But they katu ke main source. But kung ta terte sa rumru kajing bread jong kanyut kadon. But ban saki ya kata pilaon pa iga video bangala upload hagaba pilam iba kumno tu brio. But kitu ki kena ki wan ban bread yung tu nyut ha tu ka jaka ka balong ka source jong kanyut ka bami ang tu. Ton kamba hakne ka por mangnya puson. But hakne ka dorban mang tengka. Lesi kinya kran si pang ki badai bat ka budget yang kani ka jelaw jong i. Henry ngakaman bagin don gidong ikmar ki jong i. Let's say larang ia keren ya kena benta ngidon iba lambor ibade i emele jong to tan komjuru nagleng jong cinta iba palajit mo Penyat. let's say ngide keren ya to ka constituency jenta ter ba penyat ibade iba nong ikmat jong to jaka ba ka 0 hour kidon kamban bu i kena jingkeli hakmat sarkar Meghalaya at 50. Where is the state waste management policy? Hey, kadon kata ka Meghalaya State Waste Management Policy. Ngakwa banya keren siapang kata ka Solid Waste Management Act ara Jharkhand rio. Kapang ngakwa ban keli kalong. Hey, kadon ka Waste Management Policy jong ka jela jong. Menta ngan chupu ko ka jingkeli hang ne ba. Ni kadon ka jing pen jong kinong song ne ki babun ki snong ban sha ban penlong jaka ban the nyut. Pilai ihi bagi don sejawai gi ma ni kata ka jinge, sabai gi ma kata ka jinge. Balik bagadan kata kejikeli bagi bu ipai ba. Namar kim syai te. Kim tu. Kelai ka luksa jeng merten. Kelai jaga chapo jowai kum ju. But kei ba kila syam kalong ba. Plan kacingnya ka bang iman kalong nyimtep. Kei hak lu kudur kata ka waste management kin sale. Kadon kam ka jeng pensyai na kaliang jong sarkar bakan nong hak ba pai ba ban bu ya kata ka plan of action ba kumno kin le ya kata ka waste management. But kapakuntup ya baro ki benta solid waste management ya ka jing yada ya ki wa ki skoi ki jongi ya ka klau ko batap ko jongi ki lom ki wa ki jongi na dong shadong wadi ka plastic ru kadon kam bandon ka kinja policy ya ka jela jongi ka jing wan jong ka plastic ka jela jongi kadon kalong kaplong klem don ni te ka jela ka barit ko jongi le tapi kala poi ka benta ka ba ka ba ko dapta perkat dengan chupo ko ki jikli hoy ni kren chpang shalong ni kren chpang ka jawai hatong ila kren chpang ka mo korwat kinong mo ruwat kiliten yun ay kinong mayrang mentag distrik patumay kasi kali kanong iba met baru hey kan yun kalit sanong stoin siya kalin kalit te kani kamdi kajing kalitang nang kabanta nang utak kasor silong kani kadi kajing kali kabangabu mentahi kumapi yosong wi mentaba kani ka menta ka campaign jong kamdi siya kumasilong my pride menta kani kala di ka my Meghalaya my pride Barka betahi ba kani ka jalahi borok kowe mentak dan kam. Ki karohel, siya po karohel seru. Kumju. Siya tura, siya William Nagar, siya Bagmana, siya kita kan yun.
Te kata ka jing kali lese ka don kam ha ka ying dorbar ban kali kata palese ka cuba mi dai banyo na kaliang jong sarkar. Ngiiro ba kidon nagaleng jok sarkar kala persyang pan ko ya ka umkra nang ta ya ka serpi te kai ka jing yu jong pi ha wi dai kan ne Pi ban oi kata ni nga ha ban songo shisha. Ya ka ying ka sari ka badang buram. No. Namar balada namdi ba ka intervention jong ka ying ka sari kan don. Lese kini ki bro nginam yi. Kajang kali ka pangan bu pada hani ka por kolong. Hatu ka don ka jing trilang hap ka ki HTC pat ka Shillong Municipal Board. Ka municipal board ka pungkoy tayong municipal area. Nadam sa niyong ter sirum. Henry kan yut ka pawan nang ni nalo na madan ting nadam tring ter siya po wam kra manuban kit kli kata. Namar kam ding municipal area. Te haba kum ta alada borar tali kitikin tre banya tap lang. Na ingin yo ban job yakani katong. Uban arom unang pungkoy, uban alor tang supa muslap nanang tuwad. Te kalong kay ka ba hapsyong no kalong ka ba le bantap it miao haging syam jonga but de hang ni bangi don kam ye kam Meghalaya State Waste Management Policy ka ba de ben kuntup lang ki area ki bahap apo district council kumchuru ki area ki bahap apo ka muda na ki urban affairs ka jongi but kam tam ki ni ki municipal area te kadi ka policy ka ba de ben kuntup lang baro but ka jalahi baro ko we claim da tamput you know but claim da kata ego jurisdiction jono ndai kapalong composite kapalong comprehensive policy nagamta ka jalahi prokowe kaching tentu jonga ya ki pagba hi kalong kumne ba ni ya kerman ya ka khoj ka suba ndai ka ba don ka magani ka por kalong kaching khoj ka kaching much perkat ka jongi ya kata le sing import la te bangin dang wanra kaching penkala namar ba hoi Nila ban rak do sensar. Nila ban lek ban pengkut je kisnong gi paper. Nila ban culong ban lek pengkut je golfing man kapor. Henry lada ki penong wan nang to kim la. Kim padon kata ka jing mu jeng berkat ka ba don ye ka jing sngo try. Ka ba don ye kata ka jing sngo ban chim ka jing ba khli. Ban sutu ba hatu ka ni ka jing bread nyut ka jonga. Ka kta ne em ye ka long yang jong ka chat ban riu ka kta ne em ye ka long yang jong ka jelai boro ko we. Habang isya tat mo hagini ki swatch सर्वेक्षण banca ong badai ka jela ka ba jabotam haba ni pada ni semua bangi dam ni kata ka jela ka bangi Scotland of the East te the abode of clouds te ka sulong ba ki balong hasun kin rea tanra ni tip ba plan kati priyo de play ka le ko le suba kam de show kalong tanra jong ni te kata ka ri ka e bangi na pat kala barkan hapsdang tang nangi kiseng mo hagi balang kimpat la kaji kali kalau ngumtapi lada kibalang kiseng bahalang bat kat sensyar ka kadar hasnong atau lada ngila ban wara ya kata kajing kelah kajing muncul berkan kajing kelah kan wan lem kumta stangwe kalah kata kalong ka ai bat kata kalong ban shu ya ka Pine City ngin pen kelah bet ka Fine City simple kasnong ru kadon la kajing ko ati bapli dor basnong nei unyo ka source ken hey kadang kamang tengkanang betagi terbasnong nam taka waste management. Ngibu ya kadang basnong kalong tang ban sensyar kadar. Henry tang suai kawai ketrok. Ketrok banong ban kit nyut ban kawai ketrok red. Pinangud kata kadi kat sensyar waste management. That fee. Papli ketrok hakno kudur kin pasai gitu ki priyo ki jongki. Kisnong hoy mataki ki priyo snong kia siun naga bentaka lumnyut. Henry hatu kata kadi ka solution jong ka waste management. Kasnong papli katno kan la lada duli ka kalitang mo kita yu dan kajing lumnyut ti hantali kay ka banja but kani ka day ka ay ka bang kwa ban bandabak ni ka por bangi don't come habang ongi kani ka waste management ni don't come kani ka taong bangi ong ka community based waste management takmod kanyut ka pamina snong lakum no 100% kala day ban kut no tang hasnong hi ambakan poilo chamertan but benta kalas dang ya kani larapi pay bayi kalikit yut kilas tat ba menta ginong lumnyut habang kilatip ban segregate ban bu la ka jong ki mar ki bala pandan ki bala badan bala ban de bala ban mi jeng mi ka pisa bala ban yo ko kila nak sedang le ya kata ka dei bangi don kam in full scale hakut kisnong bala dadang data kamerten kalong tang ka banta ka bakatu ya bangi don kam banit bread ya ka batam but kajing ko hi nang banta ka snong ka tha kalong bet ba na kin bait ka na kin yo kata ka source
ban le ka waste management haga halak ka snong ka thau kalong ka ba te de yang tai ngalap ka jing ko bapri ka jing persang ka jong ki kalong hi ban pun khoi rei kadon kam ka banga kentu pat kalong kadon kam ba ki an snong kin hap long ba kham perking mana ka ni ka video ka la ong kum ni bangi ya certificate snong dilanang ilap bagi nong snong ki don gitu gi nong snong ki ba CCN RCN hadin mamanaru kidang pathare gi jabo inyoki kumya kita gi certificate snong haba gi mi snong ladalap baki lamlin CCN RCN don kam ban thono agi tu certificate snong ba umdai ba nothing adverse is known about them kumagi juang mo umdan ba persya siapang jongki re hang to di bento lalap RCN license ba teknyut tangkom takin numpoi buhai snong senu senuru numyo arta banyo ban buhai snong dan kam ban ai dengan yellow card red card kumji kita pada yang takum kita ki practical approach ngia penwara ban penkelai ka kom perkat padan jong ki nong song snong te unta haging song jong ahi ka snong ka kwa hi mo kat ka bala penwara ka ka khot ka suba mono bam kwa ndrei ka jing teko haka yo ko haka ka nomor ka bis management ka long ke ka pa ka yar ba ka subject ka ba te don kam ki kum mata ki cela suppose for example na yakran chipang ka sikim kum no ka sikim bat ka magaga kam na pere haka jing long jing man jong ka jela te kum no kila mo ki hang te ka trikam ba ka solid waste management system kum no ngiyem la te ka jing ko pila sung tu kadan haka governance kadan haka ni ka sanchar kadan ka balong na snong hadu haka jela ro kum ju